Pulit jangka East Jaintia HIlls district hakakat nyau terik kilayok ban kemno ya uwei unong kai drok. Bat yok kurup haduh shikilo ki dawai kuli amphetamine tablet babian na East Jaintia HIlls. Superintendent of Police ke district Ujakpal Singh Dhanwa lingba une ukurwa ula ong bo une ubri ubala syak kemno udei ubala tip kerteng kum ujosep mangai zuala ubadei na po South Aizawl Mizoram. Ujwala ula syak kem na po kaway ka bus night super kabadon ya number AS01LC6216 nakasurok ba NH6 hapo kasnang nong sning. Ula ongru bahadian balale ya kabadon kam kat kum ki kendon an ka NDPS Act. Haka jinya don lang ki sakhi balai loy lapelong ya ka jing talasi ya ka senduk jongu haka balalap ya ka plastik kabadon ya kini ki jingdi pun buat ki badon haduh uwei point not uwei nyo kilo. USP ula ongru bakat kum ki jingtep balayo la ong baya kini ki jai dawai kuli lakhayi be an haka rukom jong ki mar ki bedang sang ne raw materials syaki wei part ki ridew lanong bamarjan haka bala san biang shu yaki syaki amphetamine tablet hadin kini ka jiyo kurup la register case hapo kri riat police station bar menta ka jing toket kalaya syakmat ban lapdin shu yaki jing trekam babi an jong ki